executive member ka TJDC uba kami ya katana trade uba Winston Tony Lingdo upen shai habayadei bat ka labor license certificate ha ka bana kalyang jong u loong baka ni ka rukam ai ya ka ni ka certificate ka dei ka bala stang naduh ka por jong MDC ka sora uba TW Khan ulong ru baka ni ka senjam ka dei hi bantela kami ka jingyo wan bela bean jong ki briu ki bana bana kalyang ka council pan ka po ki kendon ha ki rukom ba phero phe ya ki nong shim wai ki bana du min shwa ba ken phai ki kerteng ki nong bela jong ki bala da lam ba ki nong bela ba ki wan ra kim biang ya ki kot ki sla kumbala bu ha ki kendon la patha ya ki kontraktor ba ken palet phai no ya ki nong bela jong ki na kanu ka jaka ba ki wan sa iwe jing pensyai ha ka bidei bat ka labor clearance certificate ke ba ngiyo ka jing ujor kini kindiat sngi kani ka labor clearance certificate haba ni wat jing tip nang ni na po office ka dei ka por naduh ka isi ka barim naduh badang shimti ba titos khain ti lingba ka jing patha ka tu ka isi ka long ba ngin yele no da kani ka labor clearance certificate ha ka bidei bat ban ai ki certificate kini kinong tre ki bon na bar jing shisha kani ka labor clearance certificate ka baka initiate na po ka district council ka shulong bet bangin yo bante lakam ya ki nong tre ki bon na bar khamtam e ha ka be dei bat ki contractors lani ki work orders ki ba ki we ki bon na bar jong ka jela ka jongi ki yo kam hangni ha po ka state ka jongi di halor kani ka labor clearance certificate ni ka jingmi ka jing ujor ka bomi mena kini ki khinjat sngi ka long ba kumnungi ai ya ki labor clearance certificate kawai nga syukwa aban pensyai ka ba naduh dang sedang hi kani ka isi ka bathamai ka kren syai ka dei bai tang ya ka trade license kanu ka kam ka ba ki try muluk ki jongi ki la ban le ngimnum ai ya ka trade license like no tang ya ki tu ki companies ki ba he ki try muluk ki mla ban tre ka kam ha ka bai dei bat ka labor clearance certificate pede kini ki lesi ki barim ki la shim ya ki kerteng ki la ai ki receipts ki ba pher ki don kini ki labors ki ba nama kumba pintip ka don arbanta ka wei ka shibanta ka dei ba kini ki nong trei ki ba nabar warla ki syong ha Bihar ne ha Guwahati ne ha Kolkata ru lengba ka online ki la ban yo e ka labor permit ke jong ki shwa ba kin rung ki briu hang ni apo kani ka jela ka jongi hendai na ka liang jongi ka district council pre ka wei shibanta na ka jingte lakam ka jongi ka dei ba kini kinong try ki hab ban one physically hangni apo state jongi but hadin wa ki one hangni apo ka jela ka jongi kini ki bayo ya ka lesi ka ne ban pet ya ka labor clearance certificate ki let ki site lani ki let ki construction site shakinu ki jaka ba kini ki labors ki don but hadin bangilap ba kini ki labors ki de ki bawan nabar ni pan ya ki kot ki sla ki bolong valid kum ki epic card ki pan card ki aadhar card bat ka police verification ru kani ka pensisha yangi ba udai unong song ba pura jong kari India hi bro kawai ti katai ka dei kawai na ka jingte lakam ka bangi na ka liang jong ka district council ru ni pha ha ka be dei bat kini ki ba pet ya ka labor clearance certificate bat lada kini ki nong trei ki bon nabar kim don ki kot kisla ki ba biang ni kentu la ni pha ki contractors ki bon yalam ki shani ka jela ka jongi ban pen phai no ki shi ki jaka ka ba ki wan henrei hadu manta ha ka be dei bat ka labor clearance certificate kumangan chu ai nuksai pi kani ka list ka ba ngayo na po jiba resort hangte ha po sora uni utrai jong kani ka resort ula ai ngi ka list jong kini ki laborers ki badan hadu lai pulai ngot ki badai both skill and unskilled laborers ti na kini ki nong trei jong u ki balai pulai ngut ula ai ngi ka certificate ba kini ki nong trei ki sa ha po ka jaka ka ba ki trei kemut kani ka dei ka pensisha ba ka dei ka residential certificate jong kini ki nong trei hadin bengiyo ini ka list ki ba pet ya ka labor clearance certificate ki let chakani ka jaka but ki pan ki kot kisla lada ki don ki kot kisla ki babyang ni issue ya ka tu ka clearance certificate kumba pila i hapo ki lat pakai ku bor pe ni issue ya ki tu ki labor clearance certificate but halor ka tu ka jing issue jong ka tu ka labor clearance certificate ka pensisha ya ka jingdon jong tu briu ha ka ni ka jaka ka ba uni utrai upan ya ka tu ka labor certificate ti shiban tang ila te lakam bat ngila pentip bat kasnong ka tharu ka tip ba uni unong tre udon
ha ka particular site na ni ha kanu kanu jaka ka ba utre lada ka district council da kam le ya kani ka labor clearance certificate kemut kamdan kanu kanu jingte la kam new laborer upalayo e ka work permit na po ka sarkar na po ka sarkar jong ka jilla ba udon chakanu kanu jaka udon betep andai kani ka jingle ka jongi ka district council lingba ka jing ai ka jongi kani ka labor clearance certificate ngila ban pinpoint ha ei uni unong tre ubawan nabar udon udai sisane em uta unong song snong ubolong genuine jong kari India dei halor kata kanong rim bangi sapa ni ki kot kisla ban dangila alap ki kot kisla yin sa ai ka tu ka certificate dei lada umdon ki kot kisla ni pen phai biang ya uni upri ubawan nabar syaka jaka ka ba uwan bat ka jing kentu ka jonga ka long tang ka ni ka wei ba kinu ki contractors ki bonra ki laborers nabar bakin subha ban ai ngi de ka city po district council bakini ki laborers ki baki ki dan kenang bangi ngin yo ban ai ki ka labor clearance certificate